To ha kane ka por pat nga don ïa kaban ai khublei biang ïa phi baroh kiba sngap, kiba shahshkor ïa kane ka jingkren ka jong nga lem bad kane ka voice message na ka por sha ka por. Nga sngewnguh ïa U Blei ba mynta ka sngi ruh nga lah ban ai sha phi. Wat hapdeng ki jingbun kam, hynrei U Blei u la buh ha ka dohnud jong nga ba nga dei ban ym pynsangeh ïa kane ka voice message na ka por sha ka por kumba nga la buh ban kren. Ngan pyrshang ïa kaban ïai kren ïa kane ka ktien ka jong U Trai sha phi baroh kiba lah ban sngap ïa kane ka jingkren. Namar nga tip ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa phi baroh kiba ïohsngew. Te ha kane ka sngi, shuwa ïa kaba ngan ïaid shakhmat, nga kwah ba ngan ong biang sa shisien ba nga la pynbna mynta kine ki sngi ba namar ngi don ka program kaba kham donkam ha kane ka taïew, ngan ym lah satia ïa kaban shong hapoh counseling center kaba nga ju don man la ka Thursday, naduh ka por 11 baje haduh ka por 5 shiteng. Nga khlem lah ban shong ha ka counseling center lane ngan ym lah ban leit sha counseling center. Na kata ka daw nga pyntip sha phi, lada phi lah ban ïathuh lem ïa kiwei ruh, kane kan ïarap ba ngan ym plie ïa ka counseling center ha kane ka 22 tarik, kaba mut kane ka Thursday, namar nga don ki kam kiba kham donkam ba ngan hap ban pyndep. Te ngan sa plie biang ïa ka pat ha kawei pat ka taïew, bad nga da ngeit ba kan long ka jingkyrkhu biang ïa phi kiba donkam ban wan ïakynduh hapoh ka counseling center. Te ha kane ka por nga kwah ngan ai phi kane ka jingkren da kaba nga bteng biang ïa kane ka jingkren kaba nga ai kyrteng, kiba phin ïakynduh haba phi shakri ïa U Blei. Nga ngeit phi la ïoh jingmyntoi ba nga kren katto katne na ka jingim jong ki khun Israel. Bad nga kwah ngan pynkut noh shuwa khyndiat ha ka jingïadei bad ki khun Israel. Ngan pyni pat ïa phi na kaba kham long shimet. Namar ngin ïakynduh ïa kiei kiei ha ka jingim na ka jingshakri U Blei ha kaba long shimet. Phi, haba U Blei u khot ïa u briew, u khot shimet. Bad u briew u hap ban kohnguh marwei ïa U Blei. Bad phin lap haba U Blei u khot ïa u briew, teng teng ngi don palat kane ka jingsngew ba ngi dei ban ïa don ha ka majority. Wat leit klet ïa kata, U Blei um dei uba sngewtynnat ïa ka majority. U Blei u khot ïa phi marwei, u kwah phin kohnguh ïa U Blei marwei. Namar ha kaba khatduh phin ym lah ban ai jubab ha khmat jong U Blei ïa kaei kaei marwei, phin hap ïeng ha khmat jong U Blei. Bad ym don ba lah ban ïeng lang bad phi ha ka sngi kaba khatduh. Na kata ka daw mynta ka sngi ngan ai kane ka jingkren kaba ngan bteng biang ïa kane ka jinghikai da kaba nga wanrah biang ïa kane ka jingïakynduh ha ka jingshakri Blei na ka jingim ka jong une u briew bakhraw ha ka Baibl. Katto katne ngan shim, ngan ym lah ngan shim lut. Hynrei ngan wanrah na une u briew bad uta u briew uba ngan ïakren ha kane ka por u dei u Abraham. Une u Abraham u dei u briew bakhraw. U dei u briew ba U Blei u la khot ïa u, imat u ïohi ïa u ïa ka jinglong. U ïohi ïa ka jingïaid lynti ka jong u ba ka dei ka jingïaid lynti kaba, lehse lah ban ong noh, une u briew imat u dei u briew uba don ka jinglong kaba ktah ïa ka dohnud jong U Blei, namar na pdeng jong kiba bun U Blei u khot ïa u marwei. Na kata ka daw ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba une u briew u im ha ka por kaba ka hukum kam pat don. Moses um pat mih ha kane ka por. Ka dei ka por ha kaba ka dang shu sdang ka jingïaid lynti ka jong u briew bad U Blei. Bad ai nguh ïa U Blei ba une u briew na ka background jong u lane na ka pateng jong u, u dei u briew uba mih na ka ïing kaba mane Blei thaw. U kpa jong u Tera u dei uba mane Blei thaw. Bad une u briew u im ha ka jaka kaba um tip ïa U Blei uba im. Hynrei nga sngew lyngngoh ïa U Blei ba U Blei haba u khot ïa une u briew, u khot na kata ka jaka ïa kaba un mih noh na la ka jong ka kur bad un leit noh na la ka ïing u kpa jong u sha ka ri kaba U Blei un sa pyni ha u. Bad da phi pule na ka Baibl, phi lap ba une u briew na ka kitab Genesis lynnong ba 12, u Abraham u dei u briew, hooid ka kyrteng jong u ba nyngkong ka dei u Abram. Hynrei sha ngan shu ong beit u Abraham. Une u Abraham U Blei u khot ïa u ha ka por u dang dap. U la dap 75 snem ka rta. Bad haba U Blei u khot ïa u na la ka jong ka ri ka kur, u la dei u briew ba la don lypa ka tnga ka jong u ka Sarah. Bad u dei u briew uba ri jingri. Bad phi pule na ka Baibl, une u briew u im kumba 400 snem shuwa ïa ka hukum kaba U Blei u ai ha ki khun Israel. Nga lah ngan ong ba u Abraham u ïadei bad ngi. Namar ngi ruh ngi im, ym don shuh ha ka hukum. Ngi la lait noh na ka hukum hadien ba u Jisu u wan sha ka jingim sha kane ka pyrthei bad ba ngi pdiang ïa u ha ka jingim ka jong ngi. Bad haba u Abraham u im shabar na ka hukum, u lah ban ïaid da ka jingngeit. Uno uno u briew uba im shabar na ka hukum, u lah ban rung sha ka jingaiei, bad u lah ban ïaid da ka jingngeit. Bad na kata ka daw phi pule une u Abraham, hadien ba U Blei u khot ïa u, u la kohnguh ïa U Blei. Um don ha ka hukum, u don ha ka jingaiei, u don ha kata ka, mo ngan ong noh kumne, u don hapoh kata ka jinglah ban ngeit ïa U Blei. Namar haba ka hukum kam don, ka ai bor ïa u briew, ka jingbym don jong u briew hapoh ka hukum ka pynlong ïa u briew ba u long free ban kohnguh ïa U Blei. Tang ngin ïa pule ïa une u briew na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 12. Ka ong ïa kine ki ktien: Te U Trai u la ong ha u Abraham, khie leit noh ma me na la ka ri bad na la ki kur, na ka ïing u kpa jong me, sha kata ka ri ïa kaba ngan pyni ha me. Bad ngan pynlong na me ïa ka jaitbynriew kaba khraw, bad ngan kyrkhu ïa me. Ngan pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me, me ruh men long ka jingkyrkhu. Bad ngan kyrkhu ïa kita kiba kyrkhu ïa me, ngan tim ïa uta uba tim ïa me. Bad ïa ki jaitbynriew baroh ka pyrthei kin long kaba la kyrkhu ha me. Ka Baibl ka ong, ka dkhot kaba 4: Kumta u Abraham u la leit noh. Kata ka dei kaba nga kwah ngan pyni phi khyndiat ha kane ka por, ïa ka jingkordor jong une u briew bad ïa ka jingkhraw jong ka jingkohnguh jong u ïa U Blei. Ba une u briew u la ngeit ïa U Blei, ong ka shithi sha ki Hebru. U la ngeit ïa U Blei ban mih noh na la ka ri, um da tip shaei u leit. Da ka jingngeit u la kohnguh ïa ka sur ka jong U Blei. Phi ïohi, ynda haba u Abraham u mih ha ka jingshisha, U Blei u ong beit, ngan pynlong me ka jaitbynriew kaba khraw. Ngan kyrkhu ïa me, ngan pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Me ruh men ïa long ka jingkyrkhu. Ngan kyrkhu ïa kiba kyrkhu ïa me, ngan tim ïa kita kiba tim ïa me. Bad ki jaitbynriew baroh ka pyrthei kin long ba la kyrkhu ha me. Lada phi peit bha ïa kane, i kumba U Blei u pynbeit ïa u Abraham. Hynrei kynmaw, U Blei um nym pynbeit, tangba u don la ki lynti ban ïalam ïa u briew. Namar phin da peit bha ïa ka jinglong jong U Blei, wat ïa ka jaitbynriew Israel, haba U Blei u khot ïa ka ba kan mih noh na ka ri Egypt. U Blei u ong beit ïa ki, mih na ka Egypt, mih noh. Ong bha da u Moses, u ong, mih noh, nga la pynkhreh ïa ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Bad phi peit bha, i kumba U Blei u kren ïa kiei kiei kiba i kumba sngewtynnat. Namar balei? Um pyni ïa u briew ïa kaei kaba un ïakynduh. U khlem pyni ïa ki khun Israel ba un pynïakynduh ïa ka duriaw basa, un ïathuh lypa ba kin ïakynduh ïa ka Mara, ba kin ïakynduh lypa ïa ki nongshun. U khlem pyni kumta, u ong pynban ka dud bad ka ngap. Bad u Moses ruh lade u ngeit ïa kata, namar u tip ba U Blei u lah shisha ban ïalam ïa ki khun Israel sha ka ri kaba tuid bad ka dud bad ka ngap, bad ïa kata ka dud bad ka ngap ka la rung ha u Moses. Bad u Moses, ka message jong u sha ka jaitbynriew Israel baroh kawei ka dei ka dud bad ka ngap, ka Kanaan, ka ri kaba seisoh, kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Phi, kata ka dei kaba nga ïohi na ka liang jong U Blei. Ba haba U Blei u khot ïa ki khun Israel, u pyni ïa ka dud bad ka ngap. Haba U Blei u khot ïa u Abraham marwei pat ruh, u pyni ïa ka jingkyrkhu. U kren beit tang ïa ka jingkyrkhu, bad dei na kata ka daw ki khun Israel ki mih, ki leit ki kohnguh ïa u Moses ba kin mih noh. Kim shym poi pyrkhat ba kin dang ïakynduh ïa ka jingeh ka jingim. Phi, ynda haba U Blei u khot ïa u Abraham, phi ïohi nangne, ynda U Blei u khot ïa u Abraham, u Abraham u kohnguh, namar U Blei u ong kumno? U Blei u ong, ngan kyrkhu ïa me, men long ka jingkyrkhu, ki jaitbynriew baroh kin long ba la kyrkhu ha me. Bad dei na kata ka daw mar syn ong kumta, u Abraham u mih beit. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, teng teng da ba ngi ong U Blei u khot ïa ngi, teng teng ngi jied ban shakri U Blei. Ba ngi mut ban mih noh, U Blei u kular ïa ki bun, kular ïa ka bneng, kular ïa ka jingpynim, kular ïa ka jingsuk, kular ïa ka jingkmen. U kular ïa ka jingkyrkhu. Ba teng teng da ngi mih ne ngi shakri ïa U Blei ngi kwah beit ban ïoh ïa kita ki jingkyrkhu, ban ïoh noh ïa kita ki jingbha kiba U Blei u la kular. Hynrei wat leit klet. Ynda phi mih, lada ki khun Israel ki ïakynduh duriaw basaw, U Blei u khot ïa u Abraham ruh, u la kular lypa ïa u ka jingkyrkhu, hynrei wat leit klet. U Abraham u don katto katne kiba un ïakynduh ha ka jingim, kiba un ym poi pyrkhat ha ka jingim ka jong u. Kawei kaba ngan pyni ïa phi nangne, nga la ju kren teng ïa ki voice message jong nga kiba mynshuwa. Hynrei namar ba ka rung ha kane ka jinghikai ngan ktah biang ïa kane. Bad kata ka dei, da phi pule na kane ka kitab Genesis lynnong ba 12, na ka dkhot kaba 4 ka ong, kumta u Abraham u la leit noh. Ka mut u la kohnguh ban mih noh na ka ri ka jong u kaba rim, kumba U Trai u la lah kren ha u. Ka Baibl ka ong u Lot ruh u la leit lem bad u. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Ha ka por hi kaba u Abraham u mut ïa ka ban kohnguh ïa U Blei. Lehse ngan da shong slem hangne, ngan da kren kham bun ïa kane. Ha ka por hi kaba u Abraham u jied ïa ka ban kohnguh ïa U Blei, ban mih noh, ban leit sha ka ri kaba U Blei un sa pyni ha u, u da kwah ban ïoh noh ïa ki jingkyrkhu. Ha kajuh ka por hi um shym poi pyrkhat ba u Lot un bud lang ïa ka jingim jong u. Nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un plie biang ïa ki khmat ba kynja mynsiem jong phi, lane ïa ka jingsngewthuh ba kynja mynsiem. Da peit, da phikir bha, namar kane ka dei kaba phin ïakynduh. Da phi jied ïa ka ban ïaid shakhmat ban shakri ïa U Blei, da ka phi jied ïa ka ban im ban ïaid beit ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, wat leit klet, ha kata hi ka khyllipmat phin ïakynduh ïa u Lot ha ka jingim jong phi. Phi, u Lot, U Blei u khlem khot ïa u Lot, U Blei u khot ïa u Abraham. Hynrei mar syn mih u Abraham ban kohnguh ïa U Blei, u Lot ruh u wan ban ïakynduh bad u Abraham bad ki hap ban ïaid lang. Kata ka dei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi, ba lada phi mut ban ïaid bad U Blei, kaba nyngkong eh kaba phin ïakynduh ha ka jingim ka dei phin hap ban ïakynduh ïa u Lot. U Lot u dei uba bud beit ïa u Abraham, bad u Abraham um lah kiar namar u don jingïadei bad u Lot, ka jingïadei kaba jan bha. Bad dei na kata ka daw phin da pule nangne, u Lot u dei u khun jong u hynmen jong u Abraham. Bad dei na kata ka daw um lah satia ban bret ïa u. U don ka jingeh ban ïakhlad bad u lane ban ym shai ïa u ba un bud. Un ïakynduh beit bad u Lot ha ka jingïaid lynti ka jong u. Dei na kata ka daw, lada phi pule ka Baibl, kane ka dei kaba kynja mynsiem, kaba nga bad ma phi ruh ynda ba ngi jied ïa ka ban kohnguh ïa U Blei, ban mih noh na ka jinglong pyrthei, na ka jinglong kaba rim, na ka pop, ngi mut ban ïaid shakhmat, ngi kwah ïa ka ban ïohi ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim. Hynrei kaba ngin ïakynduh nyngkong eh ha ka jingïaid lynti jong ngi dei hi u Lot. Sngap ha, u Lot u ïeng ha ka dur jong ka jinglong doh. Wat leit klet, u Lot ha ka Testament kaba thymmai, ha ka jingim jong nga bad jong phi mynta ba ngi shakri ïa U Trai, u Lot u ïeng ha ka jinglong doh. U Blei, phi, u pynpaw ïa kane ha kane ka Baibl. Nga nud ban ong ka dei kaei kaei kaba khraw katta katta. Namar ynda haba phi ïakynduh ïa u Lot, phin ïohi, phin da shakri ïa U Blei, phin don ïa ka jingroi. Abraham u roi. Phi pule na ka Baibl, Abraham u ïaid u roi, ka masi ka langbrot u roi, ka nadong shadong. Hynrei ynda haba u ïaid bad u Lot, u long ka problem ha ka jingim ka jong u. Bad phin da ïohi kawei kaba mih na ka jingim jong u Lot ka dei, haba u ïaid lang bad u Lot, wat lada u roi, ka don ka jingïakajia, ka don ka jingbymsuk, ka don ka jingbymïadei jingmut hapdeng jong u Lot bad ka ïing ka jong u Abraham. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, mar syn mih ban bud ïa U Trai, u Lot un ïeng, ka jinglong doh kan wan ïaleh ïa phi. Haba ong ka jinglong doh, kane ka jinglong doh, phi, ka dei kaba eh katta katta ka jingshakri Blei. Nga kwah ngan kren kumba ka long mynta ka sngi. Iwei pa iwei kiba mut ïa ka ban ïaid bad U Blei, phi mut ban shakri ïa U Blei, kam pher phi kohnguh katno ïa U Blei, hynrei phin ïakynduh beit ïa u Lot ha ka jingim, bad uta u dei u Lot jong ka jinglong doh. Phi, da phi pule ïa ka Baibl, phin lap na kane ka ktien ka jong U Trai. ba u Abraham haba u ïakynduh ïa u Lot, shipor u roi pynban U Blei u kwah ïa u ba un ïakhlad lok. Balei? Namar u tip beit lada u Abraham un ïaid bad u Lot, kan spoil lut ka jingkhot ka jong U Blei baroh. Na kata ka daw ngan pule phi na ka Baibl ha kane ka por. Sngap, ngan pule na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 7, ngan pule na ka dkhot kaba 14. U ong kumne, namar ngi tip keiñ ba kata ka hukum ka long kaba kynja mynsiem. Hynrei ma nga nga long uba kynja doh ïa uba la die noh keiñ hapoh ka pop. Namar ïa kata kaba nga leh ngam shemphang, namar ym ïa kata kaba nga mon ïa kata nga leh, hynrei pliang ïa kata kaba nga isih sat, ïa kata keiñ nga leh. U ong kumno, u ong hangne, u ong, ngan pule na ka dkhot kaba katno. To ngin ïa pule namar ka dkhot kaba 18. Namar nga tip ba ha nga kata ka doh jong nga kam shong sah ei ei kaba bha. Namar ïa kaban mon shisha ka don eh ha nga, hynrei ïa kaban leh ïa kata kaba bha kam don. Namar ïa kata kaba bha ïa kaba nga mon ngam leh, hynrei pliang ïa kata kaba nga sniew, ïa kaba ngam mon ïa kata hi nga leh. Phi, phin da ïohi hangne, u Apostol Paul u pyni ka jinglong doh. Namar phin da pule kane ka ktien ka jong U Blei, phin lap ïa kane ka jinglong doh ka dei kaba long, ka dei ka thma. U ong ïa kane ka jinglong doh ka dei kaba rung ha ka jingmut jong u briew. Phi, ka doh barabor ka rung ha ka mind jong u briew. Haba kren ïa ka doh barabor ka dei ba ktah ïa ka jingmut jong u briew. Phin da pule nangne na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 7. Peit u ong kumno, u ong. U ong ïa kine ki ktien, sngap ngan pule, u ong ha ka dkhot kaba 23, hynrei nga ïohi ïa kawei pat ka hukum ha ki dkhot met jong nga, kaba ïaleh thma bad ka hukum ka jong ka jingmut jong nga, bad kaba ïalam mraw ïa nga ha kata ka hukum jong kata ka pop kaba ha kita ki dkhot met jong nga. A nga u briew ba shah lanot khop, uei ban pyllait noh ïa nga na kane ka met jong ka jingïap? Phi, la haduh katta u Apostol Paul u wanrah ïa kane, u kren shaphang ka jingïaleh thma, ka jingïalympat hapdeng ka doh bad hapdeng ka jinglong mynsiem. Phi, phi la kohnguh ban bud ïa U Blei, hynrei u Lot u bud bad ka don ka jingïakhun, ka don ka jingïaleh. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni phi ba kane ka jinglong doh ka dei u Lot ha ka jingim. Bad U Blei u ong ïa u Abraham, Abraham, nga kwah ïa me ba men mih noh. Bad haba u mih u ïakynduh ïa u Lot. Bad ynda ba u ïakynduh ïa u Lot ki la ïa im kumba katto katne snem. Hynrei ynda u ïaid bad u Lot ka mih ka jingïakajia bad ki nongtrei ki jong u. Bad ka wanrah ka jinglynga, ka jingïapisa ha ka jingim ka jong u Abraham. Phi, ynda haba phi la ïaid bad U Blei, ynda phi ïaid bad U Blei phin ïakynduh ïa u Lot. U Lot u pynmih shibun ki jingïakajia, un pynmih shibun ki jingeh ha ka jingim. Phi, u Lot, namar nga la ong ïa phi u ïeng ha ka jinglong doh. Ngan pyni ïa phi kawei kaba ngin ïakynduh ïa u Lot. U Lot, phi, u ïeng ha ka jinglong doh. Hapoh ka jinglong doh, sngap ba ngan pyni ïa phi. Hapoh ka jinglong doh ka don ka jingsarong. Hapoh ka jinglong doh ka don ka jingsarong. Bad hapoh jong ka jingsarong ki don lut ki soh basniew baroh. Ki bad ynda haba ngi mut ban bud ïa U Blei, kane ka jingsarong ka shu mih la ka mih ha ka jingim jong u briew. Bad haba don ka jingsarong ka don ka jingbitar. Wat leit klet ïa kata, hapoh ka jingsarong ka don ka jingbitar. U briew ba bitar dei ba u sarong. Bad hapoh jong ka jinglong doh ka don ka ma nga, ka don ka ha nga. Bad phin lap ïa kane ka nga, ka ma nga, kane ka dei kaba pynwit palat ïa ka jingshakri Blei. Nga ju ong ïa ki briew barabor ba uba pynwit tam ïa ngi ha ka jingshakri Blei, ha ka jingshisha ym da dei Soitan. Kaba pynwit tam ïa ngi ha ka jingshakri Blei dei kane ka jinglong doh. Namar hapoh ka jinglong doh ki don lut ki jinglong kiba sniew baroh. Kawei na kita ka dei ka jingsarong. Phin lap haba ka jingsarong ka ïoh jaka ha ka jingim ka jong u briew, kam pher u shakri ïa U Blei katno, U Blei um lah ban pyndonkam, U Blei um lah ban kyrkhu ïa utu u briew. Namar balei? Haba ka don ka jingsarong, U Blei um lah ban ïatrei ryngkat bad ki briew kiba sarong. Namar hapoh jong ka jingsarong, kumba nga la ong mynta, ki don ki jinglong kiba sniew, ka don ka ma nga, ka don ka ha nga, ka don ka jingsngewmeng, ka ktah ïa ka lade ka jong u briew. Bad nga kwah ha kane ka por ngan shu kren ïa phi khyndiat, ngan ym ai dkhot Baibl ïa kata lehse. Ngan shu kren ha kane ka por, peit bha ïa la ka jong ka jingim. Phi don ne em ka jingsarong ha ka jingim? Ka don ne em ka ha nga ka ma nga? Ka don ne em katu ka jingsngew tang ïa la ka jong ka jingim? Ba lada ki briew ki kren ïa phi khyndiat, phi thut, phi dom, phi wit, bad phi don hapdeng ka jingkhuslai, phim lah ban ïaid shakhmat. Balei? Don Lot ba wit ïa ka jingim ka jong phi. Bad haba u Lot u wit ïa ka jingim ka jong phi, U Blei u kwah ïa phi ba phin ïakhlad lok. Hynrei ka dei kaba eh katta katta ban ïakhlad lok bad u Lot. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, u Abraham u ïaid kumba katto katne por. Phi pule na ka Baibl ka ong ha ka dkhot kaba, kitab Genesis ka lynnong kaba 13 ka dkhot kaba 8. U Abraham u la ong ha u Lot, nga kyrpad ïa me, to wat ai ba ka nong kaba ïakajia bad nga bad me. Lymne ba ki nongap jingri jong nga bad ki nongap jingri jong me, namar ngi ïalong shipara. Phi da pule hangne, U Blei u kren ïa u Abraham ba u dei ban ïakhlad lok. Ka Baibl ka ong, ka khyndew baroh kam long ha khmat jong me. Nga kyrpad ïa me, to da khlad noh na nga, lada men phai sha kadiang, nga ngan leit sha kamon, lada men phai sha kamon, nga ngan leit phai sha kadiang. U Lot u la khmih ïa la ki khmat, u la ïohi ka ri madan, ka wah Jordan, ba ka don ka long kaba baroh kylleng, kaba don um, ba ha mynshuwa ba U Trai u la pynjot noh ïa ka Sodom bad ka Gomorrah. Lada phi pule, u Lot u peit sha pynthor, u peit shaphang Sodom. Bad kata ka dei ka jinglong jong ka jinglong doh, ka dei barabor ka kwah ïa ka Sodom. Ngi kwah ban leit sha ka jaka kaba sniew, namar ka doh ka ïalam ïa ngi beit shaba sniew. Bad dei na kata ka daw ynda ba u Abraham u ïakhlad lok bad u Lot, mar syn ïakhlad lok bad u Lot, ka dkhot kaba 14 ka ong, U Trai u la ong ha u Abraham hadien ba u Lot u la khlad noh na u, khmih mynta ïa la ki khmat, khmih ruh ïa kata ka jaka ha kaba me don, shaphang shatei bad shaphang shathie, shaphang mihngi bad shaphang sepngi. Naba ïa kata ka ri baroh kaba me ïohi ngan ai ha me bad ha u symbai jong me ha la karta. Phi, da phi pule nangne phi lap ïa kane ka jingshisha, ba ha ka minit ba u Abraham u mih, u ïakynduh ïa u Lot, bad ha ka minit ba u Abraham u ïakhlad lok bad u Lot, u ïakynduh biang ïa U Blei. U ïohsngew ba U Blei u khot biang ïa u. U kylli, u kren ïa u Abraham, u ong, ka Baibl ka ong, dkhot 14, U Trai u la ong ha u Abraham hadien ba u la khlad lok noh na u Lot. Kaba pynpaw mar syn ïakhlad bad u Lot, phin ïohi, phin ïohsngew biang ïa U Blei ha ka jingim. Ngi lap ïa kane na ka Baibl barabor, ba ka jinglong doh ka dei ka jinglong kaba sniew haduh katta katta. Nga tip ïa kane, nga ngeit phi ruh kiba sngap ïa nga kane ka por, kham bun na pdeng jong phi, ynda haba phi shakri ïa U Blei, phi lap ïa kane ka jingshisha. Ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 7, ka dkhot ba 22 ka ong, nga sngewtynnat eh keiñ ha ka hukum ka jong U Blei katba kum uta u briew ba shapoh. Hynrei nga ïohi ka hukum ha ki dkhot met jong nga kaba ïaleh thma bad ka jingmut jong nga, kaba mut katkum ka jinglong mynsiem jong phi, phi kwah palat ïa ka ktien U Blei. Phi sliang palat ban shakri ïa U Blei. Hynrei ka don ka doh kaba ïaleh bad phi, kaba tan, ka doh ka pynshoh samthiah, ka doh ka kwah ïa kiwei pat. Phi lap ïa kane kawei, bad ynda ba phi pule ka Baibl ka wan ka jingthait. Hynrei ynda phi peit ïa ka TV ka wan ka jingpyngngad. Phi lap ïa kane kawei, ynda phi pule ka Baibl ka don ka jingïa, ynda phi pule ka kot khubor phi peit mat. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ynda phi peit ïa ka mobile phi peit mat baroh shi miet. Hynrei phi pule ïa ka Baibl ka don ka jingtlot. Nga kwah ngan ong ïa phi, kane baroh khoit wat leh kynnoh ïa u Soitan, kane baroh khoit ka dei ba ka jinglong mynsiem jong ngi ka don jingïaleh bad ka doh. Bad ka doh ka don jingïadei bad kiei kiei kiba kynja doh. Bad u Lot ha ka jingïadei bad kane u leit sha Sodom. Bad nga ma phi ruh, kane ka jinglong doh jong ngi barabor ka thew beit sha Sodom. Ngi leit beit sha katu ka jaka ba don ka jingsniew. Ngi kwah beit ïa ka ban don hangta. Ka don beit kata ka craving, kata ka jingthrang, ka jingkwah kaba ïaleh ha kane ka doh. Bad dei na kata ka daw, lada phi pule na kane ka Baibl, ngan sa ong ïa phi na kane ka ktien ka jong U Trai. Lada phin pule na kane ka Baibl phin ong, phin lap ïa kane ka ktien ba ka dkhot kaba ha ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 8 ka dkhot ba 6 ong, namar ka jingïaimut brai jong kata ka doh ka long ka jingïap, hynrei ka jingïaimut brai ka jong kata ka mynsiem ka long ka jingim bad ka jingsuk keiñ. Nga la ong ïa phi mynne ba ka jinglong doh ka kynthup ruh ïa ka jinglong ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Haba ong mut brai ka mut ba ngin ïai pyrkhat ban ïai pynleit jingmut ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, hynrei kane ka doh jong ngi ka ïalam ïa ki jingmut brai, kiei kiei kiba kynja pyrthei. Bad ynda phi pule hangne u ong ha dkhot ba 7, naba kata ka jingïaimut brai ka jong kata ka doh ka long ka jingshun ïa U Blei. Namar kam pynhapoh ïalade ïa ka hukum U Blei, lymne shisha kam lah keiñ. Kumta te kita kiba long ha ka doh kim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Phi, u Abraham da u mut ban pynsngewbha ïa U Blei da ka jingngeit. U dei u briew ba ngeit ïa U Blei. U la pynsngewbha ïa U Blei, mar syn ong U Blei u kohnguh. Hynrei ynda u ïakynduh ïa u Lot um lah ban kiar. Bad U Blei um kwah ïa u ban ïaid. Namar ryngkat bad u Lot un ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei wat la da u ngeit. Nga ma phi mynta ka sngi ruh ngin ym lah pynsngewbha ïa U Blei lada ka doh ka synshar palat ïa ka jingim jong ngi. Nga kyrpad ïa phi ba phin pdiang ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi. Kaei kaba phin ïakynduh ha ka jingïaid lynti ka jong phi bad U Trai? Nga nud ban ong jan baroh kiba ïohsngew ïa nga mynta ka sngi. Ynda phi mut ban ïaid bad U Blei, phi ïakynduh ïa ka doh. Hapoh ka doh ka don ka jingsarong. Hapoh ka doh ka don ka jingkwah brai kiba har rukom. Hapoh ka doh ka don ka jingmeng, ka don ka hanga, ka don ka manga. Hapoh ka doh ka don ka jingkwah kiba phim lah phin mutdur. Bad ha ka doh phin lap ba kawei kaba pynsniew ïa ka dei ka doh barabor ka kwah ïa kaei kaei kaba kynja pyrthei. Bad ha kaba kynja pyrthei ngan ïathuh ïa phi ka don kawei kaba sniew kaba ngin ïakynduh kaba kynja pyrthei, kata ka dei ka jingkwah spah. Ka spah ka phew, mo, kine ki jingkwah spah baroh ki ïalam ïa u briew sha kaba bakla, wat la da u la shakri ïa U Blei. Hynrei haba ka doh ka synshar, ka ïalam ïa u briew sha ka jingkwah spah. Bad haba u briew u poi sha ka jingkwah spah, phin lap ka dei ka trap ïa ka jingim ka jong u. Namar phin da pule na ka Baibl, U Blei u ong phim lah phin pynïaryngkat ïa U Blei bad ïa ka spah. Namar U Jisu u ong phim lah phin shakri ïa U Blei bad ïa ka spah, namar ka spah ka dei ka kynja blei kaba knieh jaka ïa ka jinglong blei kaba shisha ka jong U Blei. Bad dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan pyni ïa phi katba lah lyngkot nangne ban pynshai ïa phi. Bad ynda haba phi ïaid ha kane ka jingim ban shakri ïa U Blei, kane ka dei kaba baroh iwei pa iwei shimet ngin ïakynduh ïa u Lot. Bad u Lot ka thew ïa ka jinglong doh ha ka jingim ka jong ngi. Bad lada phi ïaid bad U Blei ha ka jingim, U Blei u kwah ïa ngi ba ngin jop ïa kane ka jinglong doh da kaba ngi nang ïa ka ban bsa bha ïa uta u briew ba hapoh jong ngi uba kynja mynsiem, ba un lah ïa ka ban dominate ïa uta u briew jong ka jinglong doh uba habar jong ngi. To ngan pyni ïa phi khyndiat, ngan ym don por ban kren ïa kata, hynrei ngan shu pyni ïa phi ïa kane. Bad ynda ba phi ïaid bad U Blei, phin ïakynduh ïa kane kaba nyngkong tam. Kane ka dei kaba nyngkong tam, ngam kren ïa u Soitan, kaba nyngkong tam ka dei ka jinglong doh lane ka jinglong kaba kynja doh. Kane ka dei kaba nga sngewkwah ngan pyni lyngkot ïa phi mynta ka sngi nangne. Namar ngan ym lah ban kren lut ïa kane baroh kawei. Hynrei nga shu pyni ïa phi nangne ba ka doh jong ngi ka dei kaba sniew katta katta. Bad phin ïohi hangne ka Baibl ka ong kumne, sngap ngan pule ïa phi na kane ka ktien ka jong U Trai. Phi pule shithi sha ki Nong Rom ka lynnong kaba 8. Phin lap ïa kane kawei, ka kren shai ïa kane, ka ong ha ka dkhot ba 9, hynrei ma phi phim long ha ka doh, hynrei ha U Mynsiem. Lada U Mynsiem U Blei u shong sah hapoh jong phi, hynrei lada uno uno um don U Mynsiem Khrist, uta keiñ um long jong u. Bad lada U Khrist u don hapoh jong phi, kata ka met ka long kaba ïap namar ka pop, hynrei kata ka mynsiem ka long ka jingim namar ka hok. Hynrei lada U Mynsiem jong uta uba la pynmihpat ïa U Jisu na kiba ïap u shong sah hapoh jong phi, uta uba pynmihpat ïa U Khrist na kiba ïap un pynlong im ruh ïa kita ki met ba ïap jong phi da uta U Mynsiem jong u uba shong sah hapoh jong phi. Phi, ka donkam ïa ngi ba ngin sngewthuh ïa kane. Namar nga ïohi ïa kane ba ngi donkam ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ka jingim ba ngin jop ïa kane ka jinglong doh. Namar dei da U Mynsiem ngi pynïap troiñ ïa ki jingkwah jong ka doh. Namar ka Baibl ka ong hangne ha ka dkhot kaba 12 jong ka shithi sha ki Nong Rom lynnong ba 8, ka ong, ha ka dkhot ba 13, namar lada phi im katba kum ka doh, phin ïap noh keiñ, hynrei lada phi pynïap troiñ da U Mynsiem ïa ki jingleh jong kata ka met, phin im keiñ. Da U Mynsiem, da U Mynsiem, da U Mynsiem, da lade ngin ym lah. Ngi donkam ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba un nang pynsan ïa ka jinglong mynsiem jong ngi, khnang ba ngi lah ban ym shah ba kane ka doh kan control ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Phi, ki jingkwah brai kiba har rukom ha kane ka pyrthei, ïa kiba ngam lah ban jer nangne, ki treikam ha ka jingim jong ngi. Wat ha nga uba kren ha kane ka por, ki don shibun kiei kiei kiba ka don ka jingïaleh ha kane ka doh bad kane ka jingmut. Hynrei barabor ngi ïaleh ïa ka ban ïakhun, ïa ka ban jop ïa kata. Don ka por ngi jop, don ka por ngi rem, hynrei to ngin tip ïa kane kawei ba ngin bsa ïa une u briew ba hapoh jong ngi, haduh ba ngin da lah ban ailad ïa u ba un synshar ïa kane ka jinglong doh jong ngi. Namar dei tang da kata ba lada ngi shah ha U Mynsiem jong U Blei, ba U Mynsiem jong U Blei u ïalam ïa ka jingim jong ngi, dei hangta ngin lah ïa ka ban jop. Phi, ka jinglong doh, ngan ïathuh ïa phi. Ka Baibl ka da kren shai ïa kane. Lada phin pule na ka shithi sha ki Galatia ka lynnong kaba 5, phi lap hangne ba ka Baibl ka ong, ka dkhot ba 16, ka ong, to ïaid da U Mynsiem, te kumta phin ym pyndep ïa ka jingkwah jong ka doh. Namar kata ka doh ka kwah marpyrshah ïa U Mynsiem, bad U Mynsiem marpyrshah ïa kata ka doh. Namar kine ki ïa marpyrshah katba phim ïoh leh ïa kiei kiei kiba phi ïa mon. Ka mut ka don ka jingïakhun hapdeng kine ar ki bor kiba don ha ka jingim jong uwei pa uwei u Khristan. Kata ka dei ka doh bad ka jinglong mynsiem, ka doh, ka jinglong ba kynja doh bad ka jinglong ba kynja mynsiem, ngan buh kumta. Namar ka jinglong ba kynja doh ka tan ïa ka jinglong mynsiem, ka jinglong mynsiem ka kwah ban leh ïa kaei kaba ka jinglong ba kynja doh kam kwah. Bad dei na kata ka daw phin lap kane ka ïa marpyrshah kat haduh ba une u briew ba kynja mynsiem u shah ha ka suppress jong kine ki ar ki jinglong. Bad dei na kata ka daw nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un ïalam ïa phi. Namar phin da pule na ka jinglong kaba kynjah, kaba phi ïathuh kane ka long kaba klim, ka jingbymkhuid, kaba leh luti, ka jingmane blei thaw, ka jingai ksuid, ka jingïashun, ka jingïania, ka jingpihuiñ, ka jingbitar, ka jingïapait, ka jingïakhlad, ka jingïapait niam, ka jingbishni, ka jingbuaid, ka jingkiad haw haw, bad kiba kum kita shaphang kiba nga maham lypa ïa phi. Kumba nga la maham mynshuwa ba kita kiba ïaleh kat kita kiei kin ym ïoh ïa ka hima U Blei. Phi dei na kata ka daw da phi peit nangne na kane ka ktien ka jong U Blei. Haba nga kren ïa u Abraham, haba u mih noh u ïakynduh ïa u Lot. Bad balei ba U Blei um shah ïa u Lot ba un leit lang? Nga ainguh ïa U Blei, u don ka jingsngewthuh U Blei. Ma nga ma phi ngi long kum u Abraham, haba ngi mih noh ban kohnguh ïa U Blei. Ïaid ha kane ka pyrthei ngim tip haduh katno kaba kut jong ka jingim ka jong ngi. Hynrei ynda ngi ïaid ngi ïakynduh ïa ka jinglong doh. Bad kane ka jinglong doh ka pynsahkut ïa ngi hajuh. Bad ngin poi ka jaka kaba eh. To ngin ïa peit khyndiat ha kane ka por. Kaei kaba u Abraham, ngan shim khyndiat tang na u Abraham, kaei kaba ngin ïakynduh ha ka jingim. Kaba nyngkong, u Abraham u ïakynduh ïa u Lot. Phi la shai. Ynda u ïakynduh ïa u Lot, ngan pyni ïa phi sa kawei de kaba u Abraham u ïakynduh ha ka jingim. Kaba phim lah ban mutdur. U Abraham u ïakynduh ïa ka jinglyngki. Phi i, ha ka jingshisha U Blei u kren ïa u Abraham ba un kyrkhu. Wat ki jaitbynriew ruh kin ïoh jingkyrkhu na u Abraham. Hynrei phi pule pat, U Blei u khlem ïathuh ïa u ba ka Sarah ka dei kaba lyngki. Phi, ngan shu ong beit ïa ka ktien kaba shai. Da phi shakri ïa U Blei, kan ym pat long kaei kaba U Blei u kular ïa phi. Phin dang ïakynduh shibun ha ka jingim. Namar lyngba kita ki jingïakynduh kan hikai ïa phi ba phin nang ban ïohi ïa ka jingkhraw jong U Blei. U Blei u mut ban pynlong shisha ïa u Abraham ka jingkyrkhu, bad haduh mynta kata ka covenant, ka jingïateh jutang hapdeng jong U Blei bad u Abraham ka dang neh haduh mynta ka sngi. Hynrei shuwa ba U Blei un pynlong ïa u Abraham briew bakhraw, wat lada u la kular lypa ïa u ba un long briew bakhraw, hynrei u hap ban ïakynduh ïa kine kiei kiei. Kaba nyngkong, un ïakynduh ïa u Lot, bad u la jop ïa u Lot, u la lah ban ïakhlad. Kaba ar kaba un ïakynduh ka dei ka jinglyngki. Phin pule na ka lynnong kaba 15 kitab Genesis ka ong, ynda la lah kine kiei kiei ruh, ka ktien U Trai ka la wan ha u Abraham ha ka jingïohi paw, ka da ong, wat sheptieng ko Abraham, ma nga nga long ka stieh jong me, bad ka bainong jong me kan long kaba khraw eh. Bad u Abraham u la ong, A Trai Jehobah jong nga, hato kaei men ai nga ba nga nang long uba khlem khun, bad u trai ka ïing jong nga u long une u Eliezer u nong Damaskus? Bad u Abraham u la ong, ha khmih, ha nga mem shym la ai symbai, bad ha khmih uwei uba la kha ha ka ïing jong nga un ïoh long nongpateng jong nga. Phi, kata ka dei ka jingong jong u Abraham ïa U Blei, u ong, men kyrkhu leh ïa nga ïa kane ka jingkyrkhu kane. Balei men ai nga ka ksiar ka rupa, ka langbrot, ka masi, ka jingroi, ka jingri, ka jingdup baroh ba ngan roi? Kam myntoi ïa nga kine, namar ngam don u symbai uba mih pateng uban ïoh pateng ïa kine baroh. Une u shakri u Eliezer u nong Damaskus un ïoh ïa ka spah jong nga. Kaei ka jingmyntoi men kyrkhu ïa nga? Phi, kaba mut u Abraham u ïakynduh ïa ka jinglyngki. Bad u Abraham u ïakynduh ïa ka jinglyngki ha ka jingim kam dei kaba suk. Namar haba u ïakynduh ïa ka jinglyngki, haba ka Sarah ka dei kaba lyngki, phi lap ki don ki test ha ka jingim. Phin lap ha ka jingïaid lynti ka jong phi ruh phin ïakynduh ïa kane kajuh hi. Wat leit mut ba phin shu sei sohsah, ba mar sngewkhot U Blei phin shu roi lut kiei kiei, phin ïohi kan don ïa ka jingïaleh. Kan don ka jinglyngki. Phin ïohi kan don ka jingeh ha ka ïoh ka kot. Teng teng phin ïakynduh ka jingeh, ka jingïadei bad ki briew, ka don ka jingtyrkhong. Teng teng phi long lyngki, phi khlem seisoh ba ha ka kam U Blei ruh. Ki don ki jinglyngki kiba bun kiba ngi ïakynduh. Bad haba ngi kylla long lyngki, ngan ïathuh ïa phi ka dei kaba eh ynda ba ngi ïakynduh ïa ka. Ban lait na ka jinglyngki ka don ka lynti, hynrei shuwa ïa kaba ngan pyni ïa kata, shah ngan ong ïa phi, ynda haba phi ïakynduh jinglyngki ha ka jingim, ka don ka jingpynshoi ïa ka jingim jong phi. Nga lap ïa ki briew ynda ki shakri ïa U Blei, ynda haba ki ïakynduh ïa ka jinglyngki, haba ki khlem roi ha ka ïoh ka kot, kawei kaba nga ïohi ka dei ki thaw lad da ki lynti briew ban poi sha ka ram ka shah, ban poi sha ka shim kylliang shim shah, bad nangta de ban im da kaba ki shu pan na ki briew, bad ban shu shaniah ha kaba ki briew ki lah ban ïarap ïa ki. Hynrei ynda haba ki la poi sha ka ram ka shah, ki la shim ïa ka sut ïa ka mo, ki la shim shah na ki briew. Bad naba ka sut ka la kiew, ki poi ïa ka trap, na kawei ka trap sha kawei ka trap. Bad ka dung ïa ka jingim ka jong ki, namar balei? Ki thaw hi da ki lynti. Ha ka jingshisha ba U Blei u la khot ïa ngi, ngi dei ban ïaid bad U Blei, U Blei u ong ngan ym ïehnoh, ngan ym lyndet. Lada phi nang ban im katkum ba U Blei u la buh ïa phi, ban sngewhun bad kata kaba U Blei u la ai ïa phi, ban ïaid beit shakhmat katkum ba U Blei u la khot ïa phi da ka jingngeit. Hynrei ngi khlem nud ynda ba ngi ïakynduh ïa ka jinglynti, naba ngi ïohi ka wan ka jingduk, na ka wan ka jingpang, na ka wan ka jingeh, na ki wan phi ïakynduh ïa kata ka jingsah marwei, mo, ka jinglynti ka dei ka jingbymroi ha ka jingshakri Blei. Teng teng ngi kum thaw lynti. Bad phi lap u Abraham hangne bad ka Sarai, hadien ba ki la ap ïa ka jingpyllait ka jong U Blei ïa ki na kane ka jinglynti, hynrei ha ka por kaba U Blei u dang ïalam ki ka test, ki thaw da ka lynti lajong. Ka Sarah ka ong ïa u Abraham, leit noh da kane ka mraw kaba kham don burom, ka Hagar. Leit shim noh da ka pynmih symbai ïa me na kane ka mraw, namar ïa nga U Blei u khlem wan peit ban ai khun ïa nga. Bad u Abraham u la shahshkor ïa ka jingong jong ka Sarah. Phi, ka don ka jingïaleh, ka don ka jingthaw lad, ki thaw lynti na wei pat, haba U Blei um pat pynlong lynti. Namar ynda haba phi ïakynduh ïa ka jinglynti, kam dei kaba suk. Ynda phi ïakynduh ïa ka jinghiar ha ka ïoh ka kot, kam dei kaba suk, phi ïahap ha ka ram ka shah. Nga tharai mynta ka sngi ba U Blei un hikai ïa phi namar kane, lada phi ïakynduh ïa ka Hagar ka jingim. Namar phin da ïakynduh ïa ka jinglynti, phin ïakynduh Hagar. Phin poi sha ka jinglong mraw, phin kum ïakhleh lang bad kaba long mraw, phin poi sha ka jaka kaba phin bakla wat ïa ka lynti ka jong U Blei. Abraham u la bakla ka lynti ka jong u. U poi ka jaka kaba bakla, phin lap hangne ba u poi sha ka Hagar, u ïoh ïa u Ishmael, wat la u la ïoh ïa u Ishmael, hynrei u khlem ïakynduh Blei shuh. Phi lap ha ka lynnong kaba 17, hadien ba u dap 99 snem, ha ka por kaba U Blei u kren ïa u, u ïoh ïa u Ishmael. Phi tip u Abraham, ka Baibl ka ong u dap 86 snem. Bad u Abraham u khlem ïohsngew shuh ka sur ka jong U Blei. Dei ha ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba nyngkong ka ong, u Abraham u la long 99 snem, U Trai u la paw biang ha u Abraham. Kaba mut ka don ka gap kaba khraw bha haduh 13, 14 snem. U shong beit khlem ïakynduh Blei, khlem ïohsngew shuh. Namar balei? U ïaid da ka lynti briew. U khlem bat ïa kata kaba U Blei u la khot ban pynroi ïa u, un long ka jaitbynriew kaba khraw. U Blei u ong kumta, hynrei u khlem lah ban kohnguh. U Blei u ong ngan ai symbai me, u khlem lah. Namar balei? Haba u ïakynduh ïa ka jinglynti, ka jinglynti ka ïalam ïa ki briew ba kin thaw lynti da lade ban lait ïa ka jinglynti. Phin ym lah ban thaw lynti haba U Blei um pat shah ïa ka jingkyrkhu ka jingim jong phi. Phi hap ban ïaid beit da ka jingngeit ban ïeng bad U Blei kaba kum kata ka por. Hynrei u Abraham hangne u bakla, u leit poi sha ka Hagar, kohnguh ïa ka ktien jong ka tnga ka jong u. Bad phi lap ka long ka problem ïa ka ïing jong u. Lada phi peit bha ïa kane ka jingjia hadien ba u la kha pat ïa u Isak, ka long ka problem. Kat haduh ba ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien, lada phi pule na ka kitab Genesis lynnong ba 21, ka dkhot kaba, lada phi pule dkhot ba 9, ka ong, ka Sarah ka la ïohi ïa u khun ka Hagar, kata ka kynjah Egypt, ïa uba ka la lah kha ïa u Abraham, ba u da rkhie beiñ. Phin lap kaei kaba phi bakla, kaba kynjah doh kan rkhie beiñ ïa phi. Phin ïakynduh ïa ka Hagar, bad phin lap ïa kane kaba phi thaw lynti da lade, kan da rkhie beiñ kylla. Phin ïohi ka dei kaba eh palat ïa phi. Nga ïohi ynda ba ka ram ka sut ka kiew, ynda ba ki briew ki poi sha ka jingeh, nyngkong ki kmen ba ki ïoh, hynrei hadien ynda ba ka ïeng, ka long kumba ka rkhie beiñ kylla. Bad phin ïohi ki briew ki poi sha ka jinglehrain, ki poi sha ka jingjynjar jong ka jingim, ka ktah lut ïa ka jinglong mynsiem baroh. Kim lah shuh ban ïaid shakhmat. Bad hangne ka Sarah, ynda haba ka la kha ïa u Isak, ka ïohi ba une u Ishmael uba ka kha na ka Hagar, ba u Abraham u ïoh na ka Hagar, u rkhie beiñ. Namar kata ka ong u Abraham, beh noh ïa kane ka mraw bad u khun jong ka, naba u long khun jong kane ka mraw, un ym long uba ïoh bynta lem bad u khun jong nga bad u Isak keiñ. Phi, kata ka dei kaba phin ïohi na ka Baibl, ki lynti ki jong U Blei ïa u Abraham. Ki dei ki lynti kiba maïan, kiba mangap, ma phi ngi hap hajuh. Ynda ngi ïakynduh ïa ka jinglynti, ngin ïakynduh ïa ka jingpynshoi kaba ngi thaw lynti da lade. Ngin ïakynduh ïa ka Hagar. Bad ynda ngi ïakynduh ïa ka Hagar, ka Hagar kan poi ka jaka ba u Ishmael un long ka problem. Phin lap kine ki dei ki jingeh ïa ngi mynta. Haba ngi thaw lynti, thaw lad da la ka jong ka lynti, phin lap ngin ïakynduh jingeh. Kaei kaba nga shem nangne ka dei, ngan wanrah ïa kane sha kaba kut. Phi lap ba ha kaba khatduh ka Sarah ka ong ïa u Abraham, beh noh ïa une u Ishmael bad ïa une ka Hagar. Lada phi pule u Abraham u la sngewsih ïa kane u duwai baroh shi miet, hynrei U Blei ruh u jubab ïa u Abraham u ong, nga ruh nga ong ïa me, sngap ïa ka jingong jong ka tnga ka jong me, beh noh ïa ka Hagar. I kumba U Blei u sniew, hynrei U Blei u kwah ïa u Abraham ban pyndep ïa ka ktien kaba u la kular. Ba u ong ngan pynroi ïa u, ïa u symbai jong u ngan pynroi. Bad un ai ïa u ba un long u kpa jong kiba bun ki jaitbynriew, kata ka dei ka jutang. Bad dei na kata ka daw lada u Abraham u dei ban poi sha ka jingkhot ka jong U Blei, u hap ban ïakhlad lok bad ka Hagar. U hap ban beh noh ïa u Ishmael. Phi ïohi ki don ki jingïakhlad bad u Abraham kiba bun kiba u hap ban ïakhlad. Kawei ka dei ka jinglong doh, kaba ar u hap ban ïakhlad sa bad ka Hagar bad u Ishmael. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, da phi mut ban ïaid bad U Blei phin ïakynduh Lot, phin ïakynduh mo, u Abraham u ïakynduh Lot, u ïakynduh jinglyngki. Hynrei kine baroh ar kiba u ïakynduh, ïa ka Hagar, ngan ïathuh ïa phi, U Blei u ong, beh noh, ai kan leit noh, bad u hap ban beh ïa ka. Ka ktah ïa ka dohnud jong u, ka ktah ïa ka mynsiem jong u ban phah noh ïa ka Hagar bad ïa u Ishmael uba long ka, mo, u long ka symbai jong u. Ka ktah palat ïa u Abraham. Bad dei na kata ka daw, ynda ba ngi bakla ha kine kiei kiei, ngi ïaid bad U Blei ngi ïakynduh ïa kiba bun kine ki jingïakynduh. Bad kaba khatduh ka long ka pynmong ïa ngi ynda ba ngi bakla. Hynrei haba nga ïathuh lypa ïa phi nangne da ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, phi ïohi hangne ba U Blei u leh kumno. Ïa u Lot ruh u Abraham u hap ban ïakhlad. Ïa ka Hagar ruh u Abraham u hap ban ïakhlad. Bad u sa lah ban poi sha ka thong jong ka jingim. Te dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi kane ka por. Kaei kaba phin ïakynduh haba phi shakri ïa U Blei? Kaba nyngkong ka dei u Lot, bad kaba ar phin ïakynduh ïa ka jinglyngki. Bad nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un pynlah ïa phi ba phin ïakhlad lok bad kine ki bym dei ban ïateh lok. Bad ai ba U Blei un ai phi ka bor ba phin lah ban ïaid kumta, khnang ba phi lah ban pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Tang ngin leit ngin duwai bad phi ha kane ka por. Ko Trai, da ka dohnud kaba sngewnguh nga ai lut sha me ka burom. Namar ba nga ïohsngew ko Pa ïa ka jingpynshai ka jong me haba nga kren. Nga da tip ko Pa ba kane ka jinglong doh ka bud bad ka beh thong ïa kiba bun. Ngi ïa lympat bad kane man la ka por. Bad A Blei, kumba u Abraham u la mih noh, u la kohnguh ïa me. Hynrei u Lot u la bud lang bad me phah ïa u ba un ïakhlad. Trai, nga duwai men ïarap ïa kine ki briew, A Blei ba ïeit jong nga, kiba ïohsngew, ba haba ki mih ban ïaid bad ban bud ïa me, ban shakri ïa me, ka jinglong doh ka bud ïa ki. Bad Trai, pynlong ki ba ki lah ban ïakhlad lok bad u Lot. Trai, lada ki ïakynduh ïa ka jinglyngki ha ka jingim, ba ki khlem ïohi ka jingroi ïa kiei kiei baroh. Trai, teng teng ngi thaw da la ka jong ka lad bad ka buit la jong. Ngi poi sha ka Hagar, ngi ïoh ïa kiei kiei ki bym dei ha ka jingim, kiba long ka jingrkhie beiñ ïa ngi ha kaba khatduh. Hynrei Trai, ïa kane ruh me phah ïa ngi ba ngin ïakhlad. Nga duwai men ai bor ïa kine ki briew kiba ïohsngew ïa kane ka jingduwai, ba ki lah ban ïakhlad lok bad kine kiba dei ban ïakhlad lok, bad kin ïohi ba men kyrkhu biang ïa ka jingim jong ki. Trai, ngi ai lut sha me ka burom, ai lut sha me ka jingïaroh, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.